kublai sibun bat nga pedang sobhaya phi baro ki parlok ngadon hangne ki ar pusan teli ki jingkali sapang jong ka Bible quiz na ka bata jong ka Testament gabrim nagiri ki ar pusan teli ki jingkali sapang kumno ban jubab katno teli phila ban jubab bat ka wei ki jingkali kande kumba shiponye ai kumta katno teli phila ban jubab nagiri ki ar pusan teli ki jingkali hapo jong ka shipo sakhan snobha ban comment hapo jong ka comment session bat lada pisno tenat bangan nang wanra susu i ke bekum ke video snobha sa like ya ke ne ke video to mentang dia ban sedang no kumni ka jingkali ke banding kong ka ong uno nakiri ki bru uba im temen tam haga Bible number A Mathusela, B Noah, C Enoch, D Adam. Kajubab kabadai kalong Mathusela kajipitjai katkum ka kitab Genesis kalnong basan kirkhat ka barphon yaw kayathu yangi ba udai Mathusela uba em hadu kumba khandai spa ru pho khandai snam udai ru upai jong Noah ka jingli ka baar ka ongum ne ha uno ulum ba ka yingling jong Noah kala sange A ha ulum Zayan, B ha ulum Sinai, C ha ulum Ararat, D ha ulum Horeb. Kajubab kabadai hangne kadai ulum Ararat kajing batai haga kitab Genesis kalendong ka pra ka khot ka basaw kayathu yangi ba kayingling ka jong Noah kala sange halor jong ulum Ararat ka balongru ka jutang jong ublai bat kibru lingba ka dak jong usimpeling kajingli ka balai uai ukerteng jong ukpa jong Abraham A Nahor, B Tera, C Serop, D Haran. Kajubab hangne kadai kababi kabamut udai Tera kajing batai haga kitab Genesis kalendong ka khatwei ka khat ka arphon ru kayathu yangi ba udai Tera ubadai ukpa jong Abram Nahor bat Haran. Ka jingkali ka basaw ka ongkumni mano ubala phosniu ye ka jingking ka bala kot shadu shabneng ki badon ru ki angel hangta A Daniel, B Joseph, C Abraham, D Jacob. Kajubab kabadai hangne kadai kabadi kabamut Jacob kajing batai katkum ka kitab Genesis kalendong ka arho pra kadkhat ka khat ar udai Jacob ula phosniu ya ka jing phosniu ka kraw shaphang jong ka Bethel haga por bolo phetri na Hamman ujong Iso ka jingli ka basan ka ei ka Jacob ula pendon kamban pentikena bagaken hun jong ulaban kan kha ye ki langbrot ki bathopan A lingba ka na ka pung ka kerpang B ki dak tho ha ki tnat balapan khuj na ki ding C ka benta ka kerpang jong ki jingbam D ka sur jong ka ktang. Kajubab hangne kadai kababi ki dak tho ha ki tnat balapan khuj na ki ding kajing batai haga kitab Genesis kalendong ka balai pho kadkhat ka balai pho nyo hadu ka balai pho khandai haga ba Jacob balapan khuj ya ki tnat ding libet uding so khlam bat uding so at bat ula kho ye ki hashwa be ki langbrod jong kinwan ban de na ki thlu khnang ba kin yo ban sangkhun ka jingkali ka bahnriu ka ongkumne ya ukthau kurim jong Moses latip ya da uno ukerteng nakini harum A Jethro, B Uriwel, C Hobab, D Baro nagitay ki kerteng. Kajubab kabadai kadai kabadi baro kitay ki kerteng kajing batai haga kitab Exodus kalendong ka baar kadkhat ka bakat pra lakhat ya da Uriwel
haga kitab Exodus kala nong ga lai ga khat ga beningkong la khat yu da u Jethro bat ka kerteng hobab ru ka de ga khat yu hanroi ka de ka kerteng Jethro ka bla pendon kam bha hapo jong ga Bible ka jingli ga bah nyau ga ongkum ne ki ei kita ki mau epot jong u rang ba lenda ka bla tho ru ya ka kerteng jong ki ja Israel baro A u mau onyx, B u sapphires, C u emerald, D u rubies. Ka jubab hangni ka dei ka ba A u mau onyx ka jing batai haga kitab Exodus ka lenong ba arbu prai ka dekhat ka ba khandai hadu ka ba khatar ka yathu yangi ba u blei u la ong yu Moses ba unsim ye ke artli ki maulenai onyx ban tho ye ka kerteng jong ki khun Israel hanru jat ha wei u mau kumta khat arjat ka bamut artli ki mau kabalong katkum ka jingkha jongki bat kita ki kerteng hagri ki artli ki mau de ban bu ha ka terpeng jong ka epot hangni ka bamut ba ka de ka jankup jong urang ba lenda ka jingkli ka pra ko kumne mano balayalam ye ka kenhun sipai persa yu Moses bat kila syak ngui no ha ga khendau A u Achan, B u Dathan, C u Balam, D u Korah. Ka jubab ka badai hangne ka dei ka badi u Korah ka jing batai ha ka kitab jing khain ka lenong ka bakhat nyau ka dekhat ka balai phuai hadu ka balai phulai ka yathu yangi ba ka khendau ka kat arlyang ka khendau ka ang yela ka sintur bat ka ngut ka lino yaki bat yek ying kisam ki jongki baro ki badon ye ka jadai bat u Korah ka jingkali ka bakhandai ka ongkum ne ka ei ka kerteng jong ka nong Jericho ka bla buri ye ki arngut ki nong Israel ki balong ki nong sentiat jong ka Jericho A ka Jael, B ka Rahab, C ka Delilah, D ka Tamar. Ka jubab hangni ka dei ka babi, ka bamut ka Rahab, ka jingbatai, ha ka kitab ka jong Joshua ha ka lenong ka baar, ka yathu yangi sapang, jong ka jing ai jiada jo ka Rahab, ya ki arngut ki nong sentiat nong Israel ki balawan hapo jong ka Jericho. Ka jingkali ka basipau ka ongkum ne, kat nongut ki sipai senrang, ya ka ba ukedian ula sim ban lech se ka badan thma, hadin ba ublai ula penrit ya ka kenhun sipai ka jong u. A lai po ar hajar, B sipau hajar, C si hajar, D lai spa. Ka jubab ka badai hangne ka dei ka badi ka bamut lai spa ka jing batai ha ka kitab nong bisar ha ka lenong ka banyau ha ka ba ublai ula penrit ya ka kenhun sipai jong ukedian na ka lai pho ar hajar ngut sya ka lai spa ngut bat ula jobru ya ka ta ka thma ka jingkali ka bakhat wei ka ongkum ne mano bala penyap ya usirera urang ba sipai nong kanan hapo jong ka yingjan A ka Jael, B ka Deborah, C ka Ruth, D ka Rahab. Ka jubab ka badai ka dei ka ba A ka Jael ka jingbatai ha ka kitab nong bisar ka lenong ka sau ka khat ka ba ar phoi ka yathu yangi ba ka Jael ka tanga jong u hober kala sim ye usnar na ka yingjan bat uternam halaga kti ka jongka bat ka lek mian ban penyap ye usi sera hapo jong ka tai ka yingjan ka jingkali ka ba khat ar ka ongkum ne u ei u rangba lendo u bala hikai ye usamla Samuel A u Zadok, B u Pinhas, C u Eli, D u Aaron. Ka jubab ka badai hangni ka dei ka C u Eli. Ka jingbatai ha ka kitab ka baningkong jong u Samuel ha ka lenong ka baar ngilap ba u blai ula khat ye usamla Samuel bat u Samuel ru ula petri na u blai hanrei udei u Eli ubalong ru urang ba lendo ubala ong yu Samuel ha ka tu ka por ba kadei ka jingkhat ka jong blai ba un hab ban put ko ngu ilade ya ka tai ka jingkhat ka jong blai ka jingkali ka ba khat lai ka ongkum ne u ei u khun jong us imsol bat u parlok u ba jan e jong u David A u Jonathan B u Mepi Bishat C u Ish Boshat bat D u Abner.
ka jubab ka badai hangne ka dei ka ba lani u Jonathan ka jing batai ha ka kitab ka baningkong ka ju Samuel u Jonathan ula burom u David bat ula lot ya ka barandi ka chung bat ula penkup ha u David bat ka wajlam bat ka ta ka jete jutang lingba ka jingalong parlok banyarap uwei ya uwei pat ka jingkeli ka bakhat sau ka ongkum ni u nong thulupa u bala kedaw ya ka pop jong usim David ha ka por bo ula klim bat ka bet shiba u Samuel B u Har C u Nathan D u Elijah ka jubab ka badai ka dei ka si u Nathan ka jing batai ha ka kitab ka baar jong Samuel ha ka linnong ka bakhat ar bat kum juru ha ka kitab sam ka linnong ka san phuwei kaya thu yangi ba u Nathan u ong yu sim David melong mame u ta u briu u bala shimno ye ka langbrot jong u briu u baduk u bomdon ni ye u blei u pen sle sim yame bat melong u sim halor jong ki khun Israel ngala pen im ru yame na ka kti jong usol hanrei mela pen khen ye ka an ka jong u blei ka jingkali ka bakhat san ka ugum ne ka ga sim nong wei ka bala wan ban tunju ye ka jing start jong usim Solomon kasim Esther B kasim Sheba C kasim Jezebel D kasim Vashti ka jubab ka badai ka dei ka babi kasim Sheba ka jing batai ha ka kitab ka baningkong jo kisim ka yathu yangi shapang jong ka jingwan jingo jong ka sim Sheba haringkat ka jing ai sngob ha kumba shispa arpo talen gekser ka jing ube bat ka jiro ye ka jing start jong usim Solomon kala ai khu blai bat kirkhu kirdo yu bat ka hima ka jungu nawar ka jing start ka ba u la don bat ka ba u la yo na ublai ka jingkli ka ba khat riu ka ongkum ni u nongi thulupa u bala ai bam de ki ting up haga por ba ka don ka namsnu u Elisha B u Jeremiah C u Isaiah D u Elijah ka jubab ka badai ka dei ka badi u Elijah ka jing batai ha ka kitab ka baningkong jo kisim ha ka linnong ka ba khat nyo ka de khat ka ba saw hadu ka ba hnriu ka yathu yangi ba u Elijah ha ba udon ha ka wa kherit ha ka ba ki dei ki ting up ki bala wan ban ai bam mi u hangta minmit bat min step what happening jong ka ta ka nam snu ru ka jingkli ka ba khat nyo u nong thulupa u bala kiu shabaneng lingba ka eryong bat ka kaliding u Moses B u Elisha C u Enoch D u Elijah ka jubab ka badai hangne ka dei ka badi u Elijah ka jing batai ha ka kitab ka baar jo kisem ka lennong ka baar ka khat ka khatwei ka yathu yangi ba u Elijah u la kiu ha ka eryong shabneng bat u khlamat ye ka jingyap hanrei u la kiu im shabneng ka jingkli ka bakhat phra ka ongkum ni u shakri jong Elisha u bala ikwa ye ka jingtrwa snobha jong u bru u bala koi na u nyang tholi namar ka jingkwa arha ka jong u Obadiah B u Gazi C u Hazal D u Naaman ka jubab ka badai hangne ka dei ka babi u Gazi ka jing batai ha ka kitab ka baar jo kisim ka lennong ka san ka khat ka baar phonyo ka yathu yangi ba udei u Gazi u shakri jong u Elisha u bala shim jarjar khlem ka jingtip jong u Elisha ye ki jingtrwa snobha jo Naaman baula yo ye ka jingkoi no nyang tholi u jong u bala don ha ka met ka jong u ka jingkli ka bakhat khandai ko ongkum ne u sim Juda u bala sham ye ka kitab ka hukum bat u bala sedang ye ka jingpen kala ka ba kraw u Hezekiah B u Asa C u Joshua D u Jehoshaphat
ka jubab ka badai ka dei ka si u Joshua ka jing batai ha ka kitab ka ba ar chu ki sim ka lennong ka ba ar pho ar ka yathu yangi ba kumno u Joshua ula kat ele ki jan gi jong u hadin boli osno ye ka hukum ka jong u blai namar ka jing mane blai thau jong ki juda ula pen kala thamai bat phai sha u blai hashwa ban sha ring mrao sha Babylon ka jing kali ka ba ar pho ko ongum ne u ei u no yathu lu pa u blai u i ka jing pho sniu jong u sha jrong bat la kentiu ha ka temple A u Isaiah, B u Daniel, C u Ezekiel, D u Jeremiah. Ka jubab ka badai ka dei ka ba A ka ba mut u Isaiah ka jing batai ha ka kitab ka jung Isaiah ha ka lennong ka ba hanru ha ka ba u Isaiah u la yu i ka jing long khut jong ki sarap ki ba don hangta da ka jero ban ong bakhut bat ka tai ka de ka sur ka ba u blai u la pendap ya ka ta ka jaka ka jingkali ka ba ar phuwei u ei u noi thulu pa u la yu i ka jing phos nu shapang ka shaka hapo jong ka shaka A u Isaiah, B u Daniel, C u Ezekiel, D u Zechariah. Ka jubab ka badai ka dei ka ba si u Ezekiel ka jing batai ha ka kitab ka jung u Ezekiel ha ka lennong ka ba kong ka dei ka jing yo i pau ka ba mayan ka jung u ha ka ta ka jing sha pen ring kang par ka jung u ha ka ba ki shaka ka tap da ki khmat ki ba khi ha ka no ko du ka benta ka ne ka dei ka dak jong ka jing ai man sim ye ka jing shep ting yo blai ka jing ka li ka ba ar pho ar ka ong kumni ka ei ka kerteng ka ba shisha jong kini ki samla Hebrew u Shadrach u Meshach bat u Abednego A u David u Solomon bat u Rehoboam B u Esra u Nehemiah bat u Zerubbabel C u Daniel u Belteshazzar bat u Ashpenat D u Hananiah u Mishael bat u Azariah. Ka jubab ka badai ka dei ka ba si ka ba mut u Daniel u Belteshazzar bat u Ashpenat ka jing batai ha ka kitab ka jung Daniel ka lennong ka ba ningkong ka khat ka ba nyo ka yathu yangi ba kini ka di samlai ka sha ring mrao ha Babylon ha ka ba kila persang ban pendu ye ka jing mane blai jong ki Hebrew hanrei kem sham la ko ngu satia yeki kumta kila mat ye ka jing e ba ki de ban yap hanrei u blai u la pla yeki na ka ta ka jing yap ka jingkali ka ba ar phulai ka ongkum ni u ei u nong ye thulu pa u bala yo ye ka hukum ban shong kha ye ka theinu ti A u Hosea B u Joel C u Amos D u Mika. Ka jubab hang ni ka dei u Hosea ka jing batai ha ka kitab ka jong u Hosea ha ka linnong ka bading kong kala sedang de ka jingkendit ya ka ba u lei u la ong ha u Hosea khilait ban shim tanga ya ki ba klim da ki khon jong ka jingklim kata ya ka komar ka ba longru ka khon jong u dibla im ka jingkali ka ba arpho sau ko ongkum ne ka e ka kerteng jo ka wa ya ka ba u Ezekiel u la yu i ki shing ki ba terkhong A ka wa Jehoshaphat B ka jingshai ka bomdon kerteng C ka wa Ela bat D ka wa Megido. Ka jubab ka badai hangne ka dei ka babi ka jing shai ka bom don kerteng ka jing batai kat kum ka kitab ka jong Ezekiel ka lendong ka life honyo ka dekhat ka benengkong ka yathu hangi ba udon hapdeng jong ka ta ka wa ulayu i ki shing ka terkhong ha ka ba u mensim jong ulai ula penkhi imbyang ya kita ki shing ka terkhong ki badon ha ka ta ka tham ka jingkali ka ba arphosan ka ba longru ka jingkali ka ba khadu ka ongkum ne ka e ka kintin ka ba khadu e jong ka jutang ka ba rim ha ka ba bon ki jingpen ka laktin parang A ka perthai B ka kintin aman C ka jingtim D ka kintin kenrat. Ka jubab ka badai hangne ka dei ka ba C ka jingtim
ka jing batai kat kum ka kitab ka jung malakhi ka lenong ka basau ka dekhat ka banriu ka badeiru ka dekhat ka bakhadu kala penkut da ka jing maham hagaba ublei unsa penhir keput ya ka perthai da ka jingtim lada ki donut kim sham la kala ka bamot ban ong ba ngan wan bat ngan syok ya ka khendau da ka jingtim kumta kini kiri arpusan teli ki jingkeli katno phila ban jubab snobha sethu hapo jong ka comment session khublai sibun ngin sikandu ha ka wipat ka video